Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. To kajing wana kandu jungi nagalang jung ka KSU Sarwas Selfek ka KSU Makurat Circle kino alam snong kino alam diseng sama snong ba per jung ka kan Makurat tasni kolong ba dei bati mat ki ba dei bat ka jing kadrei jung rock hapo Sarwas Selfek bat khamtam e hapo ka kan Makurat ti berkoi di haga jing kandu jungi ngilara kumbasan teli e kimat Siya Minister Social Welfare Department kaman kom kabangi lara kalong ba ka bede ka jinon kaman don ka rehabilitation center hangte apo makarwat namar ba ka di kum siya yung kapor i ba ki babon balakarni bat kawairu ka jing e ba kum ka dong ka thai ku kalong ba ki ni bangop ka jing di drop bun seni ki wan kilong yang badok bat kata hi kadaw kalong ba kenang bakan kumno ban tan bang kita gi bakum kita sama sya kata kalanti jing pha kalong bang don kam bang bu ka rehabilitation center te bede kan iru na kala jong minister ulo ong ba un sa persang ban yakren bor strik nang ta ban wat ki jaka ban bu bakum kita gi rehabilitation center apo jongka sarwa silsek ka banta ka baar pat kalong ga bangi wan kandu kalong ba namar ba kat kum ga jing lap ba jongi kino lam snong punta terter ni sel lap ba teng kalong ba ba bro ngila te bu sa kem no tau drugs no kino no ki kam ki ba de drugs lani subu no ba le kena ki di drugs re ba sosi per kalong ba kim don ya kata kaman teri follow up procedure na ta jong ki but kata kalong ba teng kini ki samla ki ba sa kem no ne you have de drugs anda kila like kila teng bang kila repeat bang ya ka kam ka ba ki julek no te halo tan urem kolong ban kala ini la ajung mod bakade mondon ka materi follow up procedure bakade ban follow up ki bakum kita ki breu ba khnang ban pentikna ba kanom jasu lane ba khnang ban pentikna ba kata ka ba kita ki breu kolong ba kin la ban kala bade kani ka ya ki sile ki kam de ki drop de drop kata ka ba ar ka lai pat kolong ba na galeng jungi i ba hoj ini sabana ba kala bandan kata ka district level committee on drugs abuse lane ki block level committee on drugs abuse te nakalang jungi la kran na de berkani ga banta ne kran ne de banta mar ba dak num no golong ba ban constitute lane war setting up ya kata ka district level committee ber ka block level committee ka ba na ka district level nakalang UDC de chairman district social welfare officer unde members 3 ban kan thup lang ru ya kisnong ki san lasnong po jong kata committee bar khnang ba bar kaju ko poru bana ngila kapat ban sarkar ba kade ban issue ya kerja notification ba nam taki proper guidelines ban batai ya kata kamram lane ka kam ka ba nakalang ju kata ka district level committee lane ka block level committee kide ban le habade berkani ke bantai ti ke basau ber kolong ba nagalang jungi nak por ni kwa balak nu ka sarkar kan empower lane kan ibor ya ki snong ba kin kamlong confident haba ki persang ban yakun persa ya kan ga habade berkajing kare jung drop hapo jong kadong kathai ni berkoi but nakata kolong ba ka sarkar nu ga de ban don ya kan bu lane kan ba kan ai ka kan ja jing penna notification kam tampo sabas selesai ba kandon no kata ka village level committee on drug abuse nang ba kini kisnong ru kin la ban pendep ya kata ka penta de ba kumno ban te lakam ya kajing kare jung drug hapo jong kadong kathai ti ka penta ba khadu pat ka ba nakalang jungi ngila pensau kolong ba ngila pensau ya ngila dap da kajing sodiau pani pensau de berkajing bomler kam nakalang jong kata ka anti narcotic task force kepada po sarwas selesai ni iba kata ka ki police department ngimpat ju iba ka police department lane ki pulit kin kem wat mo wairu unong kai drop lane unong ri drop lane hapo jong ka tan makrat re babon hi ba jia ga bakum kita kalong ba lakem da kin alam da kisnong lakem da kisang samasnong kisang komisnong bar kisang balang ma pe te kata kalong ka ai ba pansusi banata daw kalong ba akarpat yau minister kalong ba bau de ban pentingna ba kata ka anti narcotic task force
kadai bandon bakan don tak kerteng lani bakan don tak jingtho re kadai ban pendebru kakam